Kani kedai Batisi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, belawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ke Orange Nissan Lumsopho near Fire Brigade Shillong. Hagar pun riutre unai luar arajar arpo. Ubah syakliar warjri, wei neki riutre mansubha ulalek ajing ram, yaki lai pesan ligilong gieng kira syakta, haga jingwan shop, ka jingslay haga shnong kinshi bangla, henen kesngi ka arpusan terik unai luar arajar arpo, haga ba kini gilong gieng kila du no iki jingri jingdop, kom kisnyang kiblang bat kisiar, kibla yap no bat kibla syakrong no haga saw. Syuk jing thong ru kila syakta lang, haga ni jingja bat artli gieng kila prano na jing tua khandau. Habai keren baka Batisi TV ubah syakliar warjri ulai tho ba ulawan ban ajing rap yaki pai ba kasnong kinshi bangla hadin bulai iling ba ki media ya ka jing syakta ki pat ba kini kasnong na ka jing slay ka wa kinshi hakini kasngi na kaliang ba syakliar ulai ajing rap mar lai puwe kilo khaw bat mar lai jatun ka pisa sieng syaboro lai pesan tli kilong gieng ki ba syakta hakini ka jing slay kumban chupan kan mau kasnong kinshi bangla kalama de ka jingslay ka bahe do akni kasnong henen kasingi ka arpusan trek unai luar arjar arpho bat ka de ka wei ni kisnong ka bla shakta bha hakni ka jingslay la da yanu jor ba ki wei pa kisnong hakathan kinshi ka bala pen her sernge ru yakinong shoksnong khamtami ki tu bosong harut ka wa kinshi
snging ladu jingkermen namar menin menmit kani ke jing sli kalaja nadu kapor ar baji saneng haka baki pajba nong sok snong ki jongi ki klem tia klem dam shu haka baki lalum lalangi ki tiar kitar kat ki bayo ya ki bom yo kabomut kila sakit no la sarong no haka kabakam kong san nang ta kalong kabasngusen ki nong sok snong ki jongi hadin bakila bu bahaya ki mar ki mata kham sajrong hakirinsan ki bakham sajrong tenre namar bak kampat jujia ka bakum kani ka jing sli ka sirkai ha kani ka snong ka jongi hakisnam ki bladap nadu snam khat khandai spa khandai pun riu kat kum ka jing ethu khana jong ki riu temen kili thu khana bakala jia kani ka jing sli ka ba he bha snam khat khandai spa khandai pun riu lat nang ta hadin ka tapat kampat judan kabakum kani jing sli ka bahe hadu kini kesngi ka manta tang menin kesngi ngalawan ha kani ka snong ngade unong sok snong hang den re ngalawan phai biang sini ka snong manta la kumba ar post nam namar bangawan haus nam ar hajar ngampat ji kabakum kani jing sli bat kalalong ka jing sa jing kan ma ka jing em jonga balik se ya kani jing sli ka bahe tam ka belaja menin kesngi kabangangas ngusen hadin bangilay phone bat ki nok sok snong ki jongi kila syayam bat ki danru ki blay duai nak benta bu blay unyada iki mensim khamtam ki khun ki kiti badang rit bat kabas ngusen ka isang sot kalong haki bidai ba jingyap no jong ki jingri jingdup kumusniang ki belang bat ki siar katu katni ki dan ki sniang ki belang ki balayap bat hakabangi dang yo ban shondur ban sakhi bat ki danru kiba myo shu ban saki haki bide bat kani jing sli ka jing syara no jing jingri ha kani ka saw ka ba he ka belaja menen keski andrai ngasngo ban aingu pat yo blay baki aka baro kilong ki plan ke jongku bat upon long ngi kumdi ko bangilong ka pas ngosen kalong ba kinok sok snong ki jongi nadu menmiet hadu mensngi ki klambam klamdi shu wat ki klung khnaru namar ba ukhaw nangta kitiar bam tiar di baro kim dan shu ladu lut nakadaw jong jing tap jong ka tede helor kita kanong rim ngir ngilele kat bala nakabentaban pentip ski bri sorkar ban ki bri jong sorkar kilawan nadu sirlong nakabentaban wan ajing harap khamtam ban pelai im yakinong sok snong ki jongi bat nilayo ban pelai yaki bat kilayo kabam kadi ka babyang bat menen kamit ngila arta tin biang namar bahadin nri baji seneng la ther biang ulaba lapsan de hadin steng mit pat uniu slap ularang no bat ni aingo yo bleiru bau la pensange no yo slap na ka benta bakinok sok snong ki jongi kinyo ban pen khoi ya ki jaklat ki blarung haki ying kesem ki jong pi ka ba kham kok san nang tapat kalong ba ka jing ai khublei ki jonga ka ni kapor kalong iba sa clear na try 4 judan briu nadu bangalabat mga kung sordar jaga snong mentala kumba pras nem kabu 4 judan ki bri ki ban mi sakmat ban wan ban ajing rap khamtam kini ki balamat ya kabakum kani ka nem sniu khamtam hauniu snem menta bangimat ringkat bat uniu khnyang jingpang haga bailai itang lingba jong kidur kidar bat kalakta ru ikamen sim ga jong haga ba ilam mi sakmat nakabentaban pentip syanga ban ajing rap yepi kum kinong sok snong ki ba ki jongi ki balamat ya kani ganam sniu ha kasni ka ba menet kalian ga jungai ngadap ka jing sokmen akaba ngayo when don ringkat lang bagi nong song snong jong kan ka snong ki bangla aba ki ya kendo ya ka jing ki ma di ka jing menen bawan ki go je bon kiru bakila ya bon ki jing do bagi bakraw je na kalian ka jongai ku mga ong ba ngadi tangu brio simen bus triman subhanam tagi pai ba dan kalian ka jongai ngala ya le kat bangala bangan ai tai jing yara bakhan di kunsat je sisir ngadap ka jing sukmen ba na kalian ka snong ru kilai pedang subhai kani bat bai na kalian saudara ilai kloy bangin ya trelang je tangi tai bisbo